Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli da iba da hon ramdi. Kimat bakong san jong ka khubor men takastem. Khat Menteri rang ba do Narendra Modi kinong shnong kari ban penklan ya ka har ghar tiranga movement. Ai khuble Menteri rang ba ka jalaw kondat ki sangmai ka Draupadi Murmu ka jingsha je jong ka kum ka president bakhat san jong kari. Bat penbana ka Central Board of Secondary Education CBSE ka result class 12. Ki khubor babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi lakhot ikinong shnong kari ban penklan ya ka har ghar tiranga movement kat bakari karakhe ka azadi ka amrit mahotsav menta usnam. Modi leng ba ka Twitter ulakan tu ikinong shnong kari bakin penkieu ka lama lairong nesi ka lama kari hakiyeng kisem jongki nadu khat lai tarik hadu khat san tarik unailar. Ula ong bakani ka jingle kan su thiet khamjile ka jinge dei jongi bat ka lama kari. Menteri rang ba do ula ong ba arpo artarik unai tum ka dikasngi ka kerpang ha ka history jong kari. Ula ong bah ka ni kasngi kan ma buram ya ka jing shler bat jing tre shitam jong baro kitu ki bala angnot ya ka lama na ka benta kari India ka balai lut ka bapen I kat ba kari kadang den hapo ka jing sensyar ki pareng. Modi ula ong ro baka sorkar hi kadang yai tre ban pen urlong ya ki jing angnot bat ki thong jong ki riu kraw kari batei ya kari India. Menteri rang ba ka jala Meghalaya kondat ki sangma ula ong ba kalong ka khalip mat ka basa kan mau ya kari hadin ka jingsha je jong ka kantei rulom ban longkum ka president jong kari India. Haba ai khuble ka president ka balasha je thamai ka Draupadi Murmu menteri rang ba ula ai khuble baro ki bala vote ya ka ula kadawro ba ka Murmu ka de ka kantei rulom ka ban ningkong ban longkum ka president jong kari ula kan mau buram ya upono sangma bam kwa hedwar ublei ubala seng nongrem ya ka jingpen mi ya ka president rulom ya ka president bakhat san karin spen bam smai ka arpusan trik naitung arajar arpo ar ha central hall jong ka parliament Teng ka jingpen thut ha ki dorbar jong baro artali ki yang dorbar ka parliament hanen kasngi halor ki mat bayade bat ka jingkiu dor bat ka jingpen kiu ya ka GST Haka yang dorbar Lok Sabha ka yang dorbar kelek kendo biang hadin ka jingpen sangi ka por khat ar shibaji steng sngi ki dukhat ka yang persha ki peteng banther persha halor ki mat bayade bat ka jingpen ki dor bat ka jingkiu jong ka GST Ladap ban ai palat ar spa iwe kulur lai polak tali ki injection COVID apo ka riling baga nationwide vaccination drive. Katanat ka koit ka kaya ka sorkar pedeng kala pentip baladap ban ai palat lai punyulak 2,000 tali ki injection COVID. Kajingdan ki balakot pura na ka COVID-19 hakari menta ka long kandai pupra point sound rio na ka shispa. Kidan palat ar 2,000 mod ki balakot no nen kasngi. Kajingdan jong baro ki balakot pura hakari ki lakot syaki sauklur lai puai lak nyo puai hejar ndus pa san pulai ngun. Meghalaya ki don ndai pendumut ki balayo thamai ko COVID-19 hanin kasngi ka balakin tiu ki jingdan ki badang don ki jingpang haka jalla syaki saus pa ndu puai ngun. Kiladan do lai pumut ki balakot no hanin kasngi bat ka jingdan ki balakot baro ki long kandai pu arajan ndus pa prangun. Kiladan do armut ki balaklat nakadaw ko COVID-19 hanin kasngi ha ka jala ka balakin tiu ya ka jingdan ki balaklat nakani ka jingpang syaki syajar sans pa kandai ngun. Ban khanglat ya ki jingseng ya ki dukan ne kinunu ki kam khai da ki barjala ka than pilang kata bat bernihat Tribhoy district ka kanhun enforcement ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapen long ya jing khandra bakansan bat labru babon ki dukan ki bomdan ki trading license bade ben yo na ka KHADC ya kani ka jing net khandra lalam khamat do ba F Carsentiu Enforcement Inspector ka KHADC bat ba bi riatam Assistant Superintendent rangkat ka jing kershan jong ka dorbar snong pilang kata bat ki pulit jong ka pilang kata outpost Habakran sikilat patay kubor ba F Carsentiu lo ong bak lapenlong ya kani ka jinglet khandrai ki trading license hadin ka jingyo jingtip babon ki barjalla hakiti ki than ki labu dukan batle ya ki kam khayi pateng klem de yo ka trading license na ka KHADC kani ka kubor kawan shipi na ka All India Radio Shillong Ka Central Board of Secondary Education CBSE hanin kasngi kalapan banai ka result class 12 bat kajing pas jong ki khanna pule menta usnem kalong khandai puar panyo iwei na kashispa
Baro ki kena ki blato eka examen class 12 jong ka board kilong khat saw lak lai pusan hajar lai spa henru pun deungun. Kajingdan ki bapas na kalyang ki kena shendrang kalong kandai puwe pon arsan na kashispa bat na kalyang ki kena kentei pat kalong kandai pusaw pon san saw na kashispa. La ong baki kena kentei ki kamle bha bani ki kena shendrang da lai pon ar kandai na kashispa. Khasi BSE kala ong bagajing I marks haka exam kalong lai 4% haka first term exams but new 4% haka second term exams. Palat lai pulai hajar ngut ki kena puli ki layo palat kandai persen but shilak lai pusa hajar ngut ki kena puli ki layo kandai 4% shaning haka ni ka board exams. Kinong kai SSA kila penkut no ikajinga ki jongki hadian ba ka sorkar jilla kala ai ka jubab da ka raben pelat no saw benai ka tulop basa jongki la shemi kani ka ra hadian ka jingelang balakot da usimbut menteri rang ba ka jilla ba Preston Tinsong rengkat bat kinong ni khmat jong ka Meghalaya SSA School Association MSSA usimbut menteri rang ba Preston Tinsong lo ong ba ulaya keren bat ka sorkar bakan pelat no saw benai ka tulop na kasan benai hakatayo banwan bat ya kashi benai basa on sa pelat tat hadu ka sorkar jilla kayo pdiang ke pisa na ka sorkar pedeng kanang banlat na kajing slam kijing ai tulop hadian habut usembut menteri rangba ula ong bak an pentri kam ya karukom ka pentikna baya ka tulop an pelat biang por balada don kanu kajing slam ro kanam deban slam palat ya kalai benai hakawai pat kalyang ka MSSA kala penpaw kajing sngohon hadian baka sorkar jilla kala pemi kajing tho ban pelat ya katulop jongki usambut menteri rangba ka jilla ba Preston Tinsong ulo ong balada long kumno ru hab ban penken rea bet ya ki breu basong basa hakathem yomolong ulo ong batang shudap ka blueprint unsakot biang ya kajing yalang ba ya ka harijan panchayat committee lembat ka sorkar labtha kaya katnat penroiser bakan penkre ka blueprint na kabenta ka jingpen kenrea jaka ka ban kedoi ki jaka ki bala ban pha yaki na lor ka jaka ka badan hajan ka TB hospital uba Tinsong lay thuru baka dorbar snong mauba kala dep ban yakandu bat kilapen sngaw hau ya ka jing persya jor jongki bayade bat ka jing thmu ka sorkar ban pha ekibriyo na harijan colony shaka jaka hajan ka TB hospital usambut menteri rangba kajalaw ba Preston Tinsong bakhamiro yakatnat PWD roads ulakan no bakade karukom bat yakijaka hakajilla kabala penlong yakajing slam jong pendap yakasurong Shillong dauki kabaladap banmang lajan prasnem menshwa Henry hadu menta watang shiteng ru 4 laban pendap yakani ka project uba Tinsong ulo ong baka NHIDCL kalas dang yakatenda bathamai nakabenta kasong pisa baningkong bat kasong pisa pasan jong kani ka project ula ongru ba kadaw ka bakraw jong ka jing slam bat sa teng jong ka project ka day halor ka jing jong ka jing yo ya ka jaka ya ka surok ka banyo puai kilometer ka badan menta an penkelano sya ka surok ba 4 lane ka ban sedang na kadu ka jingking sherpi hadu banyon nyomer bat ka surok 2 lane nadu nyomer syadu dauki ha ka jingmang pisa ka ba syajar arspa san puai kilor tingka daga jingthmu ban itu ikisamla ki badani kisap yele kai hari boy district hakijing yele kai sports bapher ka Meghalaya State Olympic Association rangkat kajing trailang bat ka office jong district sport officer riboy district bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs kilapan lang ka state talent identification program ha indoor stadium NSCA nung po hanin kasngi ya ka state talents identification na pentrikam da kakanhon H10 kabalalam khamat daw yan Campbell unungile kay Olympic barim kari Australia ha kabada kispa ngut kisamla kari bhoy kilawan banishin banta sha kani ka program u president ka Meghalaya State Olympic uba John F Khasi district sport officer kari bhoy uba Bobby L Nongban matkiwe ki he ka sports kilaydon banta ha kani ka program ban ai mensi miki khon samla ka district Batraban pengkut ikakubor sasisian kiman pakongsan. Khot Menteri Rangba do Narendra Modi kinong shnong kari ban penklan ya ka har ghar tiranga movement. Ai kuble Menteri Rangba ka jalaw kwanrat ki sangmai ka Draupadi Murmu ha ka jingsha jit jongka kum ka president bakat san jongkari India. Bat pembina ka Central Board of School Education CBSE ya ka result class 12. Bat bintang la poy siya bakut jongka kubor ka buwan siya na ka All India Radio Shillong.